Kane ka dei ka ïingmane kaba don ha India ha Hyderabad kaba la heh bha bad la ong ba don kumba 3 lak tam ki member haduh mynta. Bad la sdang ïa ka ha u 2005 bad ki briew ki don tang kumba 25 ngut ei ei, hynrei hadien pat da ka jingkyrkhu ka jong U Blei bad ka jingtrei bha lyngba u pastor Satish Kumar. Ba la ong ruh man ka Sunday kine ki nongtreikam hangne kiba pynbiang ïa ka shet ka tiew na bynta kito kiba sah hospital ha kane ka Calvary Church kaba don ha Hyderabad. La ong ba ki nongshet hangne haba interview ïa ki, ki la khie dang step 4 baje bad haduh ban da miet ki trei na bynta ki phew hajar ngut ki briew kynthup lang kiba don hospital bad kiba wan jingïaseng, kiba thngan, kiba bam ja. Bad hooid don ruh kiba la kular ba lada U Blei u pynjem ïa ka jingpang jong ka kan shakri ïa u. Kumta kane kawei ka riewkynthei la ong ba ka shakri ïa u na ka daw ba ka la koit na ka jingpang bad ym donkam shuh ban buit. Te na kane ka Ïoannis ka chapter kaba 21 ka lynnong kaba 15 kaba u pastor u jubab ha buh jingkylli ka ong, haba ki la dep ban bam, U Jisu u la ong ïa u Simon Petros, Simon u khun Jona, me kham ïeit ma me ïa nga ban ïa kine? U Petros u la jubab, hooid Trai, me tip ba nga ïeit ïa me. Te U Jisu u la ong ïa u, to bsa ïa ki langbrot jong nga. Kane ka long ka jubab ba ngin sa peit mynta shakhmat ba ha ka ktien phareng ba une u nongjingkylli jingkylli u kylli ba kumno ka kiew stet kane ka balang ka jong phi haba la sdang tang 25 ngut ki briew ha u snem 2005. Hynrei mynta kumno ka kiew stet katne katne. To ngin ïa sngap hi na kane mo. Church has grown is amazing. 2005, we started with just 25 people. Then 2006, 1,000 people. And next year, 3,000. And 2010, it was 30,000. And 2015, it was history. Any pastor who sees this growth will ask, "How did this happen?" Can you please explain? I think the fundamental truth that we all have to understand is the church is a place where you have to feed the sheep. You need to feed the sheep. Jesus asked Peter, "Peter, do you love me?" He said, "Yes, Lord, you know that I love you." Right. And do you know what he said? "Feed my sheep." If any pastor feeds the sheep with the true word of God, I think church will multiply. Grace to pastor this church, which practices the word of God, which is beyond my dream and imagination. God put burden in my heart to establish 40 mega churches, just like what you see here, during next 10 years. La ong ruh man u bnai ba ki briew ka jingkiew ki ban rung thymmai ka long haduh kumba 3000 ngut bad kane ka long ka jingkyrkhu ïa ka India bad ban ïoh biang ïa God's hand is upon India. It's the time for India to reach the lost, not only within the country, across the globe. Service to mankind is service to God. So that is what we try to practice. We try to show God's love in action in every possible way that we find. More the persecution, the more the church growth. And that's what is happening in India. Most Katba nang jur ka jingïakhih bad ka jingpynshitom ïa ki Khristan ha India, kata ruh nang bun kiba shakri ïa u. Bad shuwa ban ïap u ong ba nga kwah ba ki briew kin tip ïa u Jisu ha baroh kawei ka ri India. My passion, my burden, that before I die, I want to see every Indian will hear the gospel and know the Savior. Kine pat ki long ki award kiba la ïoh na ka Divinity Award from Dallas Baptist University, Mother Teresa Award, bad bun jait ki award hangne la ïoh. Bad la don ki history kiba sngewtynnat bha shaphang jong u. Phi la peit ha ka por Covid ruh ka long ka jingïarap shibun bha, la dang ngan pule hi bad pynïathuh ïa phi ka long kaba shim por haduh katta katta, hynrei nga ong ïa phi ïaid hi napoh Google bad sa type ïa hangto Calvary Church, ki sa ai ïa phi ka detail nadong shadong, phi lah ban tip. Te khublei shibun, tang kane hi ngam don ei shuh ban ong, te khublei shibun ïa ka jingpeit jong phi mo.